pendon buram manla kapor yaga sacrament bukiram buruan balai enaro bat pendon buram manla kapor yaga sacrament bukiram buruan balong blei enaro bat pendon buram manla kapor yaga sacrament bukiram buruan balong blei ka buram halpa badau kun bau men sim bukoi kumba kan dong hakabam ning kong kum chung ta bat barabor chinom na chinom amen Haka kartay magpa badakun bang mensin bakut amen Kopa juni upa hapaneng kalong gabakut kakateng jongme Kanwan kahima jongme kanong kamon jongme Haka kandaw kumpa hapaneng To ay ni mantaka jingwang jongme kabahala kasmi Bato mapyan niya kiringkang jongme Kumpa niru ni mata gibalas niyo yangi Badwa dialam yangi shaka jingban shoy Henry kapalat yani nakabas niyo amen Kuplay ko Maria Kapadata ka jina ay Utray kabatala Garupiya Pasapatikipay Kapatuya sa Pagpandang Mahal Jesus Ko Maria Bakita Nijong Kay Tuwagan Rajalinan ko Mendala Pagpandang Jina Amen Langit Kaublay Pabadan Barbaro Unong thao kapaneng bat ka khandal bat hao Jesu Christ kun pamar we jong utrai jong ni yaw bala pun naw men si pakhoi yaw bala khana ka Maria thesuti yaw bala shal le ben hapo Pontius Pilatus Lazar na yaw la ya bala det yaw la her shekipayam hagas ni kabalay lam pat na kipayam Ula kiu siapaning usong siapamon uplay upa badon kor baro nanda unwan patang basyarya kabayin batyaki payam Hangi kaumen sin gokoi haga balang Catholic gokoi haga jinya sloki rikoi haga jinma pyagipo haga jinmi pat gado bat haga jinyem bam jikut amen Kokpa bum jikut nyaterwa hame yagame batkasna Kamen sim bajing long layu kun bai jong ne utrai ken ra jong ni Jesus Christ Tendiang nakabanda ki po jong ni ba jong the birthday baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Namar gajing sha shudam gori sa jong Tois ne yani baya tukte baro ko way Opa Nyawa Maria Pekasna Kamen Sri Hajim Hongay Utun Bajir Jomne Utrai Ken Rajoni Jesus Christ Panpetmiang Karitati Poschami Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku Tois Meyani Pajakape Barokawe Namar Kajim Shashtam Bakode Sastranku
Isnei Vadia Kapate Barokaway. Namarga Jingisynei Baphylla. Isnei Vadia Kapate Barokaway. Kopapam Chikut Natala Ameya Kamet Kamen blei, blei Chami. Urai Nachami Jesus. Namarga Jingisynei Vadia Kapate Barokaway. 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 Kokapabam Chikut Natala Ameya Kamet Kamen blei, blei Chami. Urai Nachami Jesus. Panpinyan Namadaki Chami. Kapate Barokaway. Namarga Jingisynei Bhagavati Sajamu. Isnei Vadia Kapapam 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 Kopapam Chikut Natala Ameya Kamet Kamen blei, blei Chami. Urai Nachami Jesus. Panpinyan Namadaki Kapate Barokaway. Namarga Jingisynei Isnei Vadia Kapate Barokaway. Namarga Jingisynei Isnei Vadia Kapapam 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 Blei Bakut Blei Injunam. Isnei Vadia Kapate Barokaway. Blei Bakut Blei Badanwar Blei Injunam. Isnei Vadia Kapate Barokaway. Blei Bakut Blei Badanwar Blei Injunam. Isnei Vadia Kapate Barokaway.
Kali dani chonga Jingisynei jing blei ko Jingisynei jing blei ka bakar soi na ka shadem upa bam chikut. Ko isne yangi badya kapathe bala away. Ko Jingisynei jing blei ka baram kraudam. Yaro ya ka jingkrao jome. Ko Jingisynei jing blei ka jingmaya bam la shempang. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka umpaliu bakar soi na ka jingmaya chonga tri bakut. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka ba omla ban shempang da ki priu me da ki angal. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba mi ka jing embat ka jing kamen. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka ba kam kor banya ka paneng. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka ba kem tu pya ka per thei baro ka wei. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba wan hir sha ka per thei ha ka dur ka tin bala wan long to. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba mi na ka ting mong ka tonu tu Jisu. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba don ha po ka tonu tu Jisu ba da Jingisynei kam kam ya ki nong pop. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba don ha ka Eucharist bakut. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ha ka ba senya ka balang bakut. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ha ka baptisma bakut. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba pen mang hau yani. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba sin rang ya ka jing em chongi. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba ka thup yang yi tham tam ha ta mir ka jing yak. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba a yang yi ka jing em ban ne chenom. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba don ring ka bat ni haman ki ben da ka jing em chongi. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ba ya da yang yi na ka ding du chok. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka atyar ka jing kala ka ba mut kinong ko ba e to nut. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka jing ling mo kyang mo bat ka jing bam shem pang ki riu kuit. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka jing bam la shem pang ya ki jing maya ut blei. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka ba sei yang yi na ki jin jin char ba ro. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka talong ka jing su bat ka jing kman chongi. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka ba khot yang yi na ka jing su da sha ka jing im ba shisha. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka ba kan thup ya baro ki ma ti chong u. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka pans nge chong baro ki jing thau u blei. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ha ka ba baro mi yo Jingisynei. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka jing thnyan ba thya nya ki to ki ba ling amen sim. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka jing kermen ki to ki ba jo jing kermen. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka jing chathai ki to ki ba shem jin jar. Nashanya ame. Ko Jingisynei jing blei ka jing palai na ki klan. Nashanya ame. Ko snap kat ka on batui na ka dono chong chi su ban long ka thamui ka Jingisynei ya hi. Nashanya ame. Ko snap kat ka on batui na ka dono chong chi su ban long ka thamui ka Jingisynei ya hi. Nashanya ame. Ko snap kat ka on batui na ka dono chong chi su ban long ka thamui ka Jingisynei ya hi. Nashanya ame. Jisu beti Nishanya ame. Hakane gapon. Baphylla jong Jingisynei jome. Menang tese hala jongi vei pei vei ke bachim nanda hakane ga jingduai na ying. Lemba kane ga online channel. Karku kardo ya baharu ke gikun ki bawan duai lang badhi akawai ka met kawai ka mensiam kawai ka jingmut akabalang ka wakui jome. Namar ka jingduai Jingisynei jimble bala mela ai shaka balang nagabinda bahar ki kun bakinduk tuai bakinduk yamad ya ka jinghui haka met jinghui haka men siam junki Jisu hagane kalima iwan karpad haka mat ka burong jamme nagabinda bahar ki kun ki bala sakama nagabinda ki men siam hadim pen koi nagabinda bahar ki bakpang ki bashita nagabinda ki kun badon hapadeng ki exam bad ki bahati ki rusal nagabinda ki kun janga manipur Bakiba sahaga relief camp kimdon shisha ke jaka tiaru but ko Jisu hadu katno ki sham jinjin jar menda buon ki imane la jot buon ki jaka ba ki inga sem ki la jot Jisu karko but isme yeki bahar ha gane ke lekma ni banduai no nagabinda bahar ki kun ke badan ha ki ICU Jisu
ta yaki bangro kner lakati jame halo jangki don giba yostro don giba yo eki jimpang kaba kala shisha bam sontu sontam Yesu aibor minda pensle yaki ba yaki batalot bor kinang yo jingkoi jingkia minda kabangi pule agasam shispakat prang santerte haga jingjin jar ngalakot karpadi utrai ula jebang ula kalai ianga utrayu yang batna ngamti ubriyu ula banle ayu yanga utrayu yaksha batna banyarap yanga ngan job yang itu kiban shun yanga kakambha kabashania ha utrai ban yakaba shania ha ubriyu kakambha kabashania ha utrai ban yakaba shania ha kiskin ko himen ko para kane kalonga por junga jingsania kane kalonga por junga jimpente maya ke jingsania jongi khamba ban shania ya utrai ban ya kisem ban ya ki nong sensha ban ya ki brio kotrai jisu nge shania hame nge pente maya ke jingai jongi ba menang yara yengi om tang yengi marwe ya ki inga sem baro kawe yaki kor ke jai jongi yaki himman ke para jongi kini ke pa jongi yaki bapang ki bashitam hapadeng jongi yaki kon ke badan hapadeng ke jingling na men siyam yaki kon ke batiing ke bakusalai yaki kon ke basnosi ke basno kenja ke basno marwe jisun kner lakat tejame halo jongi bar hakane kelegma karko katrai jisu yaki kon ke bakardu ke basnosi namarba kimdan bam kimdan de Kau dan ki langing langsen, bam dan shisha yaki ying kabapaka, dan buon ki kon jagi, kis sah ki ying wai, kim dan ke ying, bansa laka jang ki ying, jisu dan buon ki bashim ya shim ya karam, endra kim dan lachu ban siu dad, lese ki la shim ram ban snaying, ban pa pule yaki kon jagi, lese ki dan ki bashim ram. ban namar ban sumari ki bayi batoin jagi ko jisu ha hendra minda kidan hapadenge jingjin ja lese kidan snow kosala ikungno kilaban sniu dat ye kitabaro jisu thaula di ki baro yishania hame khambha ban shania hautrai ban ya ka bashania ye ki bru ban kis em ban kinong sensha ba kaspa ka pe jaga parte banya ka jingko jingkia jisu baye karko kardo don bon ki himen ke para ki kon ki ti himi ki pa jongi ki bang ngop ha ki jingdi babon jai drug ki khyar ba ki jing auria ba ki jing brai jisu ai ka bor jo menan sei zo halo jongi baro ka bang ni duai ha kama jame karko ka trai pensle ko trai pen kan dang ko trai pen koi pen khia ye ki baro hallelujah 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 Hallelujah, Jesus, Jesus, Jesus. Haga jingjin jar nala kot karpar ya utrai ula jubab ula pelai ya na ko hima babara shanya ya ngene kete haga jingjin jar nala kot karpar ya utrai ula jubab ula pelai ya na utrai yang badna ngamti ubriu la balayu ya na utrai Jesus ya rap ya baro jini bikon kiba kot karpar ya me haga jingjin jar jangi haga jimpang haga jingshitam pelai lo ni data bon jaga jingisynei jame pelai lo ni na ki kinyan janga jimpang na ki kowe na ki we pati kinyan na ki jingjin jar babon jai dai bo hallelujah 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 Jesus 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 padian ya ki kon baro padian ya ki jingkar ba janga ki kon padian ya ki jingai janga ki kon pen ro ya ki jingai jagi bagel long ba shania hame Jesus ye shania hame Jesus ye shania hame namar long blei jagi hallelujah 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 I bor Jesus ay ke bapang syaitan ya ke bapang cancer ke bapang ya ke tiga jat ke batersai ke yo stroke ke batia haki ICU kinan yo bor kemai minta hallelujah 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 kerko katrai nikrai ni ki katrai dagas nama kardor jame katrai belai lu dengi nage jingjin jar jame hallelujah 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 la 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 la
Hallelujah, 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 hallelujah. Kotrai Jesu ai bor ya bor gini ki kon ki baduai ki don halaki jangi jingdom ho Jesu wan shaki jingdom ho jangi shima shima Jesu wan karko ko Jesu wan penite mai ki ko Jesu wan karko ya ki inga sem jangi wan karko ya ki kon ki ti jangi wan karko ya ki ke pa jangi himmat ke para jangi wan karko ya ki kam ke jam jangi karko kardo ya ki kon ke baap ya ki research jangi Jesu karko ya ke bahar bagindo biya ke research badha ha ke jangem jangi bagindo na nyai batenge ka pule ka pute jangi la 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 snap isne ya ke jindu mai jangi menda snap isne ke jindu pa jangi Jesus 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 pengalai hallelujah hallelujah la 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 Jesus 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 ko himan ko parata ngin shaya Jesu ben kner la katte jangu ben kar ko yani kadang ya pede ke jingar ko na Jesu agane ka sakramen bakuita kin mau Jesu pe dia pi badu Jesu kner la katte jambe badu la ben katta ya pe khatcha ba pe don wese pe tia ha ke jingtia ba pe duai kin mau ko himan ko para Jesu la ben kner la katte jangu ba la ben katta ya kataka binda tisno pang tisno talat ba Jesu un palai lu dia pinge ya gane ka tin ka bangila puson sam spa kat pra Sanda ter kalau enggak ketin kaba ai jing tu ngen yangi ai pinang pule shu ya kali ketin berdoa da ka jinge na karpa dia piru ban doa na ka binda ka Bible convention ha kan ega sni sai jai kun ki mud ban ubishap ko batimai jangi unwan pule kinia ya kamas unduai na ka binda jangi kane ka long ka jingkar ko shisha ya ka sender hange na mar kane ka de sin banding ko ubishap batimai wan yu ke jahan ben kar ko kumjuro pen gandang bat kar ko ya ka grauto milasna ya ka grauto Our Lady of Lourdes tikkumba niyo yi halus kenapa baharu ki kun di papan tuai kinyo ya ka jinga silent jaga Maria teiso di halo jungkiru bahkan kelalom shisha ke Lourdes jaga Meghalaya ni duai ka utrayun pen kandang padun jir karpan ya ka ne jaka na ka binda bun ki papang ki bashita menyo jing tengen ke jing koi jing khia bagi nompok kin kala ka baput ni duai na ka binda ka ne jinga kadbang idang yo jinggar ko ya ka ne ka Our Lady of Lourdes biroto Bagi duai na kabinda bala yara banshna ya kene ke piroto penglotilla marbanya I IT kerpang ya na kabinda ka jing school I jomi bante ya kene ke piroto hanne harvest kasigis na kabinda ki kon bahar ki ba wan mane par purom ya Jesu duai ro na kabinda bahar ki jing don kam jangene ka center par bahar ki bapang ki bashitan ki wan man kasni don bon ki ba kerpat bunda kasni don ki batia ICU pangina par pediang ke jinggar ko na kabinda bahar ki kon ki batia ICU Wese don ki ba yok strong ki ba panjur na kabinda jong ki bahar ki pani ke jinggar ko na Jesu minta And now I'm trying to this.